Kumta namar kane ki jingpang thymmai ruh ki nang pur ha kine ki sngi, ki chemical mixture. Kumta paralok, nyngkong to ïathuh ïa nga katno ngut na pdeng jong phi kiba sngewtynnat ban dih dud. Lada phi sngewtynnat ban dih dud, hato phi thied ne dih dud masi ha ïing? Lada phi thied bad dih ïa ka dud, te ka long kaba ma shibun ïa phi. Balei? Ngan sa ïathuh hadien ïa kaei kata ka jingma. Balei ngi dih dud? Ban ai bor ïa ka met jong ngi ngi dih ïa ka dud. Hynrei ha kane ka juk mynta ki duplicate jong kiei kiei baroh ki don. La ka long ka duplicate jong u briew ne ka duplicate jong kiei kiei, man la ka jait duplicate ka don ha kane ka juk mynta. Kumta ka jingthmu jong nga ban shna ïa kane ka video ka long ban pynsngew ïa kane ka khubor sha phi ki paidbah, khnang ba phi ruh phin long kiba husiar. Ka dud ka long kum kata ka jingdih ba ngi dih ïa ka na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong ka met jong ngi. Ka jingdih dud kan wanrah ïa ka jingkoit jingkhiah ïa ka met jong phi tang lada phi dih ïa ka dud ba la shit ha ïing. Lada phi thied dud na shabar bad dih ïa ka, ka mut phi dih chemical, ym ïa ka dud, kaba ka long jingma shibun ïa phi. Mynta ka dud duplicate la shna ha ïew ha hat bad ngi thied dud na ïew bad dih tang ba ngim tip kumno kata ka dud la shna. Ha kane ka video phi lah ban ïohi kumno la shna ïa ka dud da kaba khleh lang ïa ki chemical. Lada phi dih ïa ka dud jong ka masi la jong te ka bha, kan ym don jingma ïa phi. Lada phi thied na shabar bad dih ïa ka, te ka mut phi dih ïa ka chemical, ym ïa ka dud. Phi lah ban ïohi ha kane ka video ba ka don ka um ha ka bucket. La khleh katto katne ki dawai ki chemical ha kane ka um, bad hadien ba la dep khleh ka long kum ka dud hi, ka dud original. Lada phi ïohi ïa ka ha ka sien kaba nyngkong te phin sngew ba kane ka dei ka dud tynrai. Lada kane ka dud ba ka la khleh da ki dawai ki chemical la die ha ïew ha hat, te baroh kin thied ïa ka, namar kim tip ba kane ka dei ka dud ba la khleh da ki chemical ki dawai. Kumta namar kane ki jingpang thymmai ruh ki nang pur ha kine ki sngi, ki chemical mixture ki lap ha man la ki tiar ha ka ri jong ngi. Kumta paralok, ka jingmut jong nga ka long ba kan bha ïa ka jingkoit jingkhiah jong phi lada phim thied dud nano jangno bad dih ïa ka. Lada phi don masi ha ïing jong phi te dih ïa ka dud jong kata ka masi. Kumta paralok, lada phi pyrkhat ba kane ka video ka long kaba ai jingtip shibun ïa phi, te sngewbha ban share ïa kane ka video sha baroh, khnang ba baroh kin ïai long kiba husiar nangne shakhmat bad like ïa kane ka video. Khublei shibun ïa phi baroh.